La bonsin bunwat bala jubu ya ki jingkentu kan pham ban nam yelek jebo ya ko la gade ha ki warit ne ki wa ba bateng teng kal judon ro ke jing maham ba de ban ber pathar ya ki jebo jaban khamtam ki plastik ki beri ki jatiar ki bom jupot bat ki bapes new ya kamariang Henry kene ke kelalong tangkum ke jing ekran bat dan ma pelek jingmut bat but ya kene ke kendon kinala pentut bun bagi selai sata setang de ki plastik bat ki be ijli bat ki bi sajmet ban pej haba ki lalang slam ha ki jaka la ban kro bagne ke jing le klem akor hi jong pai ba klem berkat ya ke jing sniu ku bami na ke jing le klem akor ban berkat sebalap kat sebasam kawai ni ki warit kabadan hasenda jong ga yo nong po kabadan haksenong yo molong hari boh district kabade ga yo ko baju penlong sisin citayo kabala dap sata satang ki jabo wat plastik kelapen kelalong ya ke sang samla jong ke senong ban sim ya ke jingkit kli ban penlong na kapor cakapor ban yemi pai ba ban pen khoj ya ke ne ka warit da jing thmu ban wan ra ya ka khoj ka subah po ka senong ka thau ha ka sin sejan jong ka tayo ka ta ha ka sipol tarik ujleo arjar ar polai ka seng samla senong yo molong hari boh district kala penlong ya ka jing pen khoj ya ka ne ka warit ka badan ha po ne ka senong Henry kene ke sngi don ar benta ke belabu khnang dagi nong ilam jong te ke seng samla senong yo molong kawai ke de jing kop tam plastik na ne ka warit ka bela pen changshit ya ki samla ban mare bat khore ban tam plastik bat tang kata Henry baro ki jabo jaban la tam na ne ke jing kop tam plastik kabarang ta gede jing the ya sampai dok kha kene kawarit bat pentip syabaro ba kene kawarit kamdei na benta ban ber jabo Henry gede ki jaka syong jaka sa jong ki do do penat bat deshu ban ber ya ki jabo jaban ha kene kawarit kabadan hapok kene senong samla ariston rendong sngi udah presiden jong aseng samla senong yo maulong ulong bagane ke jing kop tam plastik kamdei ke penlong tamasa Henry gede ki jingkit kli ban penlong ya ke senong ka thau ban khoj ban suba ban ketu yi ki ba nong syong senong khamtam mi ki nong syong yo bat ki nong wan yo bakini sim ya ke jingkit kli ban long ki bele khoj bat de ban bret pathar ye ki jabo jaban khamtam ya ki plastik hakane sngi la yo ban tam hadu shik wintal tam ki plastik ki bala bret hakane ka warit Hurlut dan tu. Jadi belum ni belum kita. Apa dong ni mah? Jupiter meh. Bilar po tu. Payar. Po ada din bilar. Ya mau po sitang ro. Ai keluar poin gue. Oh. Lagarpat ya iba Petropol Mayong advisor sen samla banwan no isyara dok hakuk mau nomor dua boleh gila ini nomor wadan ke belum hak marwai kemudian semai Baperai nama tahu kena masih tahu bah kena samru kandon. Ayah pelat marwai marwai sedih. Wait and live. Sebelah. Nah ya, Nagaliang gini kasang sama sinong imulong mga presiden Emilio Sekretary bagi member baro ngalasim nakaray ban pelong ya kan deka competition hagaba kaji yakop yalum plastik na kanala sinong kathong ngajingi galong ba jingsang ilamule haga environment day santrik jong mentau benai Henry beli ngilek klang mentagasi wala da kambik environment day maknaru Henry banten kemau sa baro
ka ri ki jungi ba ka jing le khut kam dei ban kut ang santrik an rei ka dei ban long ha ki we tarik mo te nagalang ka sang samla ngi shim ki sinjam ha ka ba ngi organize ka ngi problem plastic ha ka ba ngi yo pungkhut san ne ka snong bat adin magila pungkhut ngi la palaj ki sambai do kha ban nagalang ka sang samla snong yo mulong ngi la maham jur ya baro ibro ki wan chong yo hong ni ki ba shong dukan ba kimde ban wan bread ya ki plastic namar ngilale ya kane mental alai snap kanti enrei nakadaw jong ka jingdon jong ki kita ko ningot ki ba khlem akor ki bread plastic nakadaw ngi hapun khuch ya kane ka dong ka jungi nagalang ka samla ngim kwa ba kane ka wa udut ka badan national ji kan long kum ka wa mkhra lene kum kiwe wa ki bala yap apo ka jela ka jungi ha ka ba wat ki ka tham ru kamla sebenim bi tin ta kadaw ba ngisim ya kena senjam ha ka ba ni pungkhut ya kena kawa bat kerpat mo ba omdai syu ban penjebo ya kena kawa bat dalap ya gino ki ba dang bread lane ki balek sama kor gino giliang bat an penstom da kasang samla mo kat kum gi kendon jong kasang sama snong bat kum kat kum gi kendon juga snong bada kuju upor kerpat ru ba ya gino snong gi ban ne ka snong bagim dei ban ai dawai lane ban kawangjar ha kene ka wadut ke jungi namar ngi la pelaj gi sembai khasau ini khasau gi dok lokal jungi bat nga kentu mo nakaliang ju presiden sang semasnong ngi mulong ya ki wei pat ki bakwa an pelaj dokha ki wa ba kim dei ban pelaj da gi dokha ki ba dei nasabar jong jela jungi namar ki to gi dokha ki bon nasabar kin kra ya ka population jong ki dokha jungi namar ka bankong kin kini ya ka jagabam batkabar kini jaga kha bat lada ki ka dan ka competition hapdeng jong gidok kha ki banabar gidok kha lokal jingi habide ba jaga bam ba jaga kha gidok kha jingi khendej ba kilaram namar ba gidok kha ki banabar kilawan kha ki lak telgi peleng sen kha kan ba gidok kha jingi kha kham dona teli ki peleng bat kini gidok kha banabar ki jubulin ban bam ya ki dok kha ya ki peleng jongi dok kha lokal ki jungi hapor ba ki kha